Niay kerteng yang ni kejeng hikai haban da shem ya u. Di kejeng sisa ka balong pelabat mayan sapang ka Christmas. Kalong bet ka ni. Ba ublay upendem ya lade. Bat ban shem ni kejeng long brew. Knang ba unya shem. Unya kendo. Bat unya long. Bat ngi ki brew ki jong u. Lada one pau ha ka jinglong blay ka ba kraw bat ka ba shirkai ka jong u ngong ye pi nginjin da klon yap lot baro ngin da yap jelob lot baro ha ka shi klip man ngong ye pi ka percay hi kan lut khat hakmat ka bor ka ikhtiar ka jong u jen re ngin kli kumba kli kita ki rang ba ha bet shemesh Hakabaning kong Samuel kalnong kaban reu kada khat kaba arpo yakini ki jingkeli. Ue ubala ban yeng hakmat utrai. Uni ublay ubakot. Sano ngila ban pa ya u. Baon let no nangi. Ngaingu ya ublay ubakan rei ka jing isnay. Namar ulawan pau tangkum ikunlung. Knang ba anam dan mano-manoro kiban shepting ni kiban jot hakmat kata ke ikhtiar kaman ke jinglong mayan ke jong tenrai uni ublay shim la sa kunlung sa namar ka bible ka hikayangi bat ka krenshai ba uni ulasan ularang ba barakaya ka babyang Ula shem halade ya ka jingkit kli ban ba ya ki ringkang ki palat ka pop phala jongi baro bat ban sha sa narpna ban penim yangi ki bejot bat ki basharem shisha la kaya ni kulung ba un siudep ya ka bainong ka pop jong ka protei bat katahi ka long ka jingtmu ka jong ublay nado menimway ka kitab jingpen pau khat lai de khat pra ka ongini ki kintin utaw khon lang brot yau bala pen yap nado ba mendang long ka pertai don go way ka poetry ka ongkom ni la kha ya ukunlung jisu uban sa sha sa narpna Ulawan entang ban pau ha Bethlehem handrai tat hado ba unda dukut mensema Calvary. Entang ban ba unshu imbat ni handrai ba on yapru na kabentajong ni. Lakha yaw ni kulung. Bat ka jing it ke ba pau ha ki matpet ki jong u. Tang ba pau ru ka denkna ka bala se ha ka do no jong u. Lakha yaw ubansa sya sa narpna nakabenta jongi. Tenado ka klip mat balakaya uni uklo. Kaway pa kaway ka senjam kalam ya u ba onlong ulang knya namar ki pop ki bangi mga mapi ngile nginang yaile bat ngin senang lero. Handrai kenran den bantur watchado kata ka jingyap ka ba syurkay. Namarong ka Bible ba u yangi. Bat ba umman bangin syuyap haka raibi bat ka lanot jong ka pop. Kan mau kata ka jing kala kersoy ha u entang haka klipmat balakayo. Handray kani ka jing jong u yangi kala pelong yu ban yala ka buramblay bat ban shim ya ka jinglong briu. Kop hi bakin ya twet ya wan ya uneu kullu. Habalakaya nado kinang aplang brot. Hado kiriusta. But what ado mentaman ne? Bon belai ki bakloy bantrut ya kamau ga ding. Kikiu ya kalum kawa. Kihyar ya karyat katem. Tang banyeshen. Bat banya kendo bado.
Hoi pinum shem shu ya u haka shing oi. Shim lanang sakut haka dingfna. Namara ka klip mat. Bapi u jing duai. Upasiao wa udon. Hajan. Banya shem bapi. Amen. Para bangay piit bat ki parolok paro. Wat apa deng kejing kenwin bat kejing bon kam jong kani ka ayom raki Christmas. Penban kalong ka kep ka babyang e. Ka lat ka kabu ka bapla e. Bangin tuet ya u. Hato bangin dia shem shisha bat u. Marmet, markmat. Dan reka e ka bangin le bangin ya shem bat u ne. Ubadai ban long uken rat bat unong pen im jagi. Kaya ka bangi day ban le. Jogin ya kmi ya ka nuksa jong ki katu kat ne. Kibala ya shem shisha bat u. Nado kata kamit balakayo. Lebo renti kat kum ka jingya jong kapor ya kita kibala ya shem shisha bat u kelung Jisu kum ne. Beningkong ban ya shem bat u. Hang ne hasni pertai. Day mano. Ka Mary baru Joseph. Kini ki sijur ngan ong yapi. Lepen pulam kat yaki wedding plans jongking. Ban yo ya kata ka jingya tok syong kurim ka badon buram. Genre ublay udon ka plan ka ba kampla bat ka ba klap ngar nakabenta jongki baro argon. Kameri kalapun kun daw man seba koy. Wat aswa bakan pendep ila ka jong ka jinget ho. Anda nangta kalahap ban yad ya ka jingyat linti ka ba ka ba juat pa. Bat kata kalong ka dan kibaong ka jingyat linti ka ba jingay jin hado prapo mile ka ban poy siya Bethlehem na Nazaret. Ban kayaw kunlong. Hakata ka sem lang brat ka ba kamper. Balay na maramdan jaka shu ya ka Mary bat yo Joseph haki yeng basaha Bethlehem bat kamkut ang kata ublay lo hukum yaki baken petri pat sa siya Egypt nagajing bekput usim Herod yaw tao kulong tinamar kata lamat ngutu ang nikol marlot tik kajing imbag kajing tmu jing sijur. Handre ka ni kalong kador baki siyo ban yashem bat ban yo riyaw niyo kulong uba pala bat ubang mayantan. Gospel Lucas lenong kabar the kat kanday pi yo ikini kikintin. Handre ka Mary kala risndong ikini ki baro. Kada yay kun yaki halaka doon hod. Parabangit bat paralok. Lada pi kwa ban yashem shisha bat u Jisu halaka jing im jong pi. Kandon kador kabajuat kabarem bat kaban pensat selaw kabapi day ban se en benbo ko badan pencitom benru ya pi da kaprotay kabasla persa ya kanuka jingwat blay kabashisha kabakerpang hanre ka jaka ba pin saja pin shempen ban prang ya pi ba pin longlem komutrai ba pi shem ba pi mane kiba kinong ngamrat kini kilong kibriu kiba sya ken ben tam bat kiba da po dor tam haka imlang salang lagi cigi kipor dan lamana persya ru yaki ba kimbit ban kiu sya ka temple namar la nyaw yaki kum ki bam khoj bat ki riu thala genre ublay ula pha ban penbena kubor kababha daki angel sendon na do na beneng. Haka jing sisa tang kataru kalabyang ya kini kibapli. Ban sngow tanat. Bat ban sngow hun ya kajing isnay kajong ublay na kabanta jong kiki bala syatam kentay. Genre ublay ulapan kende ya ka mensim ban ya ssemblay haki. Bat la to ka gospel u Lucas kalenong ka ben ar ka dekot katsan. Kita kinong ablang brot ru. Kila yoong paramaki. Yangin ya lecha Bethlehem. Bangin yoi ya kanik eke balaja. Kabaw blay uli yato yangi. Bon kimelenba.
ban kam ba kilong ki badang klot hakapop hagi jing mlin ki basniu bat ka jing duna bakin let wat blay daladehi kipen idaw laipo jaj laipo rukom namar ki rit kis ir amtang ban Shem bat ublay ubakhuj ubakentang Henry kam kongsan kalong ba kiting ba yo kidu no ya ka jing sngoba ha ka jing brai jong ka do jong ki wat klet ublay uap ya ki khon sarong aurea ba ken yeng joj na ka sems nyang ban let pai pat sala yeng amen uap ban Shem wat bat kitu ki ba ka nyam bat ka protai kalangya kala ben bu ko balai Simeon bat ka ana sau posngi hadin balaka yaw niu kulung lalet lam ni u sa ka temple ban penkentang bat ban siu spa yu kum ubakhaning kong kat kum ka an blay pinyo ay ganige jing hikay kambha sa likpuli siyeng Leviticus lunong kat ar lani Exodus lunong kat line na do ka kat ar do kat san ka Bible ka yatu ba marsen poi hangta u Simeon hi u reublay u bala aplaslem ban yoi yaw Messiah bat ru ka nong yatu lupa ka ba kerteng ka ana kila risa ban Shem bat uniu kulung kini ki imsanut lano kan poi ka por bakin Shem bat utau bala kular tiha ka jakasngi anda kikmi siaka jansop ba piam ka Mary kida honjrut kemensim Dwayu Simeon na ka gospel Lukas ka lenang ka baar kat arp khandai bat laipo menta atrai to sya yalau syakri ban letno da ka jingsuk ka bakum ka kular jong me naba dalaki jong kikmat jonga ngalayo iya ka jingpen im jong me bangin da don ka juk kemensim ka basaknut ban yoi bat ban Shem bat lau nong pen im namar kata kalong kam kraw bat kam pela ban ya baro ki krip krik krak krak ki rong pong jong kane ka protai ni im haka juk ka ba kam ken kori ki ki jong ka protai ban pen bang bat ban pen sngotanat yalade shimet bat ngim da don tan kata ka jingkwa ban manene ban syakri blay sobit ban perkhat bon ke balek men Christmas klem itu ne Shem hiru bat ukris Jisu ubalong updeng bat udaw ubak kongsan jong kani ka ayom jong ka jing rakik men kabasa kiriu start syai bha bagita kiriu start ke balayat ya kalinti ka bajngai bat ka bajalan ban Shem bat u Jisu kim day ki jiu Henry kilong lesi ki bawan na kajat ka kenja ka bajumane blay thao bat wat ka le bertong hiru Henry ka ba pla kalong barhem bat klang ka ding jong ka jingkwa ban Shem bat une u khulung u ba ki kam ba deus im ki jiu sngo tho ba kilaminat ba banda twet jing tip bnia banda ken da tada bat banda pelut por pelut bor pelut spa ban Shem bat uniu kulung Jisu ka Bible ka krenshai bakila yo iyo klor ubalam lenti yaki nado na rimingi tat hado bagina poi ha Bethlehem tang ban siyo iyo ubakum utaw jat klor ha benengru kalabiang iki babun genre ke reustat na rimingi kimhun tang ban siyo i ya ka jingshai hasahit beneng manong yu fi kida wat hado bagina Shem yaw tao balong ka jingshai ka pertaisen don Hato mga mafipat ngilong kom no lesi don nangi kiba don laki jong kijing angnut hakalek men shong shit Christmas shisngi arsngi badan dalakut kata kasamoy lapoy ka arfun riyo ka arfun yotrik lakut ru ka shong shit jongi Ningi kambang ka wat ngobha pertai bat ngi lendet yauta obala ban penhun yangi silenter ke jing in bat saduk ki arta ki babam jukot ki parlok ki para bangit
kat nus ngoyok mensem ban perkat. Sapang kita ke balale si tom ban shem ba uniu khulung. Hakata ka Christmas ka baningkong. Tan rai kampla syu kalong ka jingang not ka jong uniu khulung Jisu pat ban shem bat kita ke balawan ban wan. Uplilat himau bakin shem marmet markmat batu laki long ki bawan mi na sem langbrot ni na yings im. Laki day ki luk kilak, ni ki kraw perkat bat ki riu don buron. Don ki bawa je u bat laki jing song ki baremdor. Bat don pat ki bawan kumba kilong, hakasma auli bat keterput terpat. Handrai barok ki shem bat u, namar ki wan ban wat ya u. Nadok laka dok nut bat kam mensim ke jong ki barok. Bat kam song bat ki start ban wat, ban twet, ya u. Handrai namar uhi ukloy ban diang bat ban kedup ya barok ki bawan ban wat bat ki ba angnut ban ya shem bat u markmat. Ngongi pi pim don kam spa. Pim don kam jingnang jing start. Ni ka kerdan pertai bat ka buram briu ban led tiet jingkang beneng. Sisen saham mapi. Uyo sngow. Ushaskor. Bat un wan hiar ban ya shem. Marmet markmat batpi. Sisa lekular lupa haka kitab u Jeremiah kalenong arp kendai de kot katlai. Pen wat yanga bat pen shem yanga lada pi wat yanga dalaka dok not jong pi baro. Hato ko Bible ka thok mo badon ki bawat yu handre kim sim yok mat kim sim yok lat ban kendo bat u utra Jesu hi ukular lada pi pan anai. Wan pen shem. Tiet ka jingkang, play. Dan rai hato don tang ki bawat ya kata ka Christmas ke baningkong. Habala kaya uniu kulung ki beli shem batu. Ngau si ban ong baka Bible ka krenshai. Badon ru katu kat ni ki bam shem kwa ban shem batu. Bad don ru gitu ki beli bam sut nyau wat haba ki tip bala kaya uniu kulung. Mana kita baningkong Herod. Unius im satar ola kewaleng habau tip ne kiriustat balaka yau kunlung o balong usim kijiu. Kawan kejing ngos ir ba ula bandu yala kabor ke ikhtiar namar umde usim trai kijiu pi. Ude usim kinong idam. Bala syutung ba un sensyar ya kijiu nakabenta ka himarung. Uniula jiu asngo nang ni nang tai Syapang kata ka jingya lupa bahkan sapoi kapor baon sawan uway uban pelat ya kijiu na ka jingsya sensyar banben ka jongki habaki riustat kilawan ban tuli o Herod hangno balaka yo usim kijiu yato Matayas nang ar khot lai ni kikintin o Herod's im ula ki win bat ka Jerusalem baro lembat u andala klang kejing bitar bat ka satsya hapo jung Herod bat usdang bantu de ka basniu bat ka basyirkay persya yaw tau kulung sim handre umslan bat let twet hi daladi yaw tau kulung bat ula syukro le mele yakiriustat bakin let wat hi maki bat anda kile yashem yaw kulung bakin sawanya tu lem ya ni im hagajuk kapabun kamsap am lapling bat ka bam don por bandawat minot yalau blay bat banya don kejing yade ke bajan batu don bun ki badon daw bakem la ban be jing sing mla ban let Bible study ne ban dem shipor ka jing duai ki bapli ki hap belajak po ki hap be krekot ki hap let siu ki hap kit kamying ki hap baraka bakut kita hap sendon nakajingedei ke bau bleu terwa yaki bakinya don batu komu Herod ki ap bandon ki balet wat blei nakabenta jongki handai skap sini batu blei ndan ka pha proxy baki wei kin let mi lem nakabenta jongfi ka babu teng ban sia shem batu blei anda pila kam kelut
kan lap ya pi ka sang khawya ubaman hagaba pennum la chu sandan ki riu start bat wat ki nong ab langbrot ki shem yo neu khulung ba phala pen ban ngau sang sot pi ba u blei u khang knang ya ki riu start ba ki nom le je cho yo herod ngamaru kwa banya shem ba du jisu de ki jingtmu ki ba thala sudah hala ka donot u kwa ban khrwit yo e jingkli ka mga don ban ong ye pi ni ka pot ya no pi rakhi Christmas ban pen ngob ha yalade ni ban pen ngob ha ya uta uba pi kam de ka sngi kha jong u dan bon ki ba shong shit Christmas klemu Chris ha ka jing im baraka donut ka jong ki ten dalakut ki ni ka sngi ken shem yalade ha ka brown man sim bat ka pat donut namar ndon jaka yau jisu ha ka donut jong ki bar ki rang ba lingdo bat ki nong thok kat kum ka gospel Matthias nong ka ar khot sao don riu u herod ula khot lang ya baro ki rang ba lingdo bat ya ki nong thok bat ula kli hangno ba an kha ya u messiah tikili ya tho ha u hakasnong Bethlehem ka ba Juda nabakum ni la tho do nong ya tho pa ko Bethlehem ka ri Juda hamlong ka barit tamap dang ki nong ba ki ba pau jong ka Juda namar na pa un mi unong sinchar uban shara ya ki breu jonga ki Israel amen sai hang ni bagini ki rangba lengdo bat ki nong tho ki riu niam ki nong yalam ki nong sharai jong ka shakri blay ha Jerusalem ha Israel ki nong ki breu ki bada tip tikna ba kajing wat jing tip jong ki kalong ka ba byang ba bat ka bada tikna ba kat kum ki jing tho ba khut ba ki don ha ki kti ki jong ki ten rai ki ni ha ka jaka ba kin khi ba kin le wood ki kham sngotanat ban pule bat ban ya sa chapang jong u ban ya ka ba lek wat ban ya shem bat u bon sen ka nyam ka ba tang nasla kan o ye pi ban mani blay klembor klem jing shem sim bat klem jing it kat ba ki wei ki pdiang revival bon hi ki reuniam ki sngo ba kim da don kam man da poi shadow ka sing o namar ki byang ka teneng sngo hok hapo ki sau kan ro jong ka temple ha Jerusalem kita ki reuniam ki tipsai sapang ka jaka ban khayo khunlung hanre ki man ban shem tang shi jam hiru ban let ya shem hi dalade ya u dan bon ki bale saho ka khublei Christmas parabriu tang ba ki mon ban kner kti ban ya khublei bat uta obadang tiet chi tiet jingkhang ban ya shem bat ki kam ba ki long Kristan hanre ki mi itu yau Chris Jisu dan tang khyat ngut ki bale sitam ban ya shem bat u bat ka ktien u blai ka pen shisha bakat ki bawat ya u kim julek phai thali sang an pen pule pi Hebrew lenong khatwei de khot riu hanre klem ka jinget amdan u no bala ban pen sngob ha yo blai na ba u no ru u ba wan hajan u blai u dei ban nget baudon bat bau ainong ye kita ki bawat ya u amen balai pim yet ne yala dia kene ka por hatu piwat ban yo ayu kene ka Christmas ar hajar ar pusan hatu kumu herod pijit yala ka malade bat ka kwan mentoy shimet da ka buito da ka kapnap khatpit da ka arsap da ka basyu mani blay tang dep tang nasla hatukum ki reuniam ka Jerusalem piwat bat pen hun ya ka adong breu ban ya ka ba pen skob ha yo neu bleu ba im hanrela da pilong kum ki ki real start ki ba mi not top hadu ban ye shem sundan batu ne kum ki nong ab langbrot ki ba rensit na lum ban twet ya ka ta ka sem langbrot kini kim hun tang kayo i angel ne kayo i klor kini ki ktong hado ba kin dia shem shisha ba uneu klung kini ti kitip ba ki wat shwa ya ka himau blai ba ya ka hok jong u ti kini ki baro ansa ai lang tamaki amen ngene dwai trying a one ban it kini ka por ya iwei ni kini ki khun ki shakri ki jong me ngapan ba ka snam ka ba kentang ka ba khoi ka jong me
kan sat kan pen khoi ye wei pi wei ni kini ki khon rit ki khon he ki jong try ha shwa bangin pen wai ngin pen kut ye ka Bible study ngai ngu ye me shwaning ko baman ka por bangi nge kendo ka Bible study mem pep man ya don bat ngi amen mem ju e yang ngi daladi mem ju khanglat yang ngi wat tak si sin hiru bangi ngin yo ya kata ka bangi ngi pan